Yn ïaroh. Yn ïaroh bad pyndon burom ban leh ka por. Ïa ka sakramen bakhuid te wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom ban leh ka por. Ïa ka sakramen bakhuid te wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom ban leh ka por. Ïa ka sakramen bakhuid te wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Na ka nambar 60. 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ko jingim jong nga. Ko nongsiewspah, ko nongpynkhiah, to pynkut ïa nga. Trai, nga la sakma. Jisu, ko Blei jong nga, Jisu babha, pynïakhun ban im ha khmat jong me. Nga la sngewrem, a la sngewrem, Trai isynei ïa nga. Trai, nga la sakma. Nga long shangpat kharjun kynran. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. A Trai, nga khynnah, nga samla, me la ïeit ri sumar ïa nga. Nga pat nga wir, shong hun lamwir ha ka pop jong nga. Trai, nga la sakma. Nga jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit, da kaba sngewbha nga dang kdew ha ki jaka ba don burom jong me. Nga kyrpad ïa me ba men map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai kein na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga sngewsih ïa me. U Baba uba ïeit, naduh mynta wat lada nga dei ban ïap ruh, ngan ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ruh ïa me ha ka mynsiem, ha kata ka jingïaid la jong tam, kaba me ïaid ha Kalbari. Na ka bynta jong nga long pop, ko Kynrad, pdiang sngewbha ïa kane ka jingduwai jong nga. Ka jaka kaba nyngkong, la pynrem ïa u Jisu ban ïam. Ngi ïaid ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka kyrteng da ka diengphna bahun jong me. Ha khmih, ynda ki la rah sympat ïa u Jisu bad la pynphong ïa u da ka pansngiat shiah, u Pilatus u pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu bahok tam, ym shym dei u Pilatus uba la pynrem ïa me ban ïap, hynrei ïa ki pop jong nga kein, na ka jingma jong kata ka jingïaid bashitom. Nga kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka mynsiem jong nga haba kan shadei sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga la sngewsih ïa me, wat shah shuh ban khlad ïa me. To ai ba nga ïeit ïa me barabor, ynda kumba to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, wat la ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba la don ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don ka kmie haduh diengphna, da ka jingsngewsih suda. Haba ïap u Khun ba ïeit. Ka jaka kaba ar, la pynbha ha u Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh kane u Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ha kata ka lynti bajynjar bad ka diengphna halor tyrpeng, bad u tyrwa ha la u Kpa ïa kata ka jingïaid kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit, nga pdiang hun ïa kita ki jingshitom baroh, ïa kaba me ïeit ba ngan shah haduh ka jingïap. Na ka jingtyrwa jong kata ka jingshitom kaba me shah halor ka diengphna, nga kyrpad ïa me ba men ïarap ban bha ïa ka diengphna. Da kaba shah jingmut bad da kaba khuh, nga ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, kham palat ban ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ba poi jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Wow la lum ha Ka jaka kaba lai, U Jisu u kyllon ha kaba shisien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Jisu u kyllon ba ban ka diengphna, ka met jong u ka jingem baroh shi rynïeng, na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphon ha ka pansngiat sheh. Kumta u la mih snam shibun, u la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban bah ïa kata ka jingbah bakhia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei, kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga keiñ, kiba la pynshong rangsa ïa me haduh katta. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga ban ym hap ha ka pop bakhraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ba poi jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom. Ba la kyrkhu jong U Khun bakha marwei. Ka jaka kaba saw, U Jisu u ïashem bad la ka kmie basngewsih. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u khun bad la ka kmie ki ïakynduh, ka jingïapeit bashoh mynsiem bad basngewsih jong ki ka la long kum u khnam ba dung ïa ka dohnud jong ki, kiba dap da ka jingïaieit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la ktah ïa me, haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïehnoh ka kmie bakhuid jong me, ba phah bad ka kmie ba bad ka jingsngewsih. To duwai ïa nga ban ïoh ïa ka jingaiei ban kynmaw ïa ka jingshah jop u Khun jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, Kumba ngi ring ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba mynta, kumba jong baroh jong la jong. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai kami ka ïam shibun haba peit ïa la U Khun ba u shah shitom katne. Ka jaka kaba san. U Simon u ïarap ïa U Jisu ban bai ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haba kita ki Jiw ki ïohi ba U Jisu u la shitom than, bad ba ki tieng ïoh un shu ïap noh ha shiteng lynti, haba ki kwah ba un da ïap thadrong halor ka diengphna, ki la pynbor u Simon na Kirini ban bah lem ïa ka diengphna nadien U Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, nga long kyrngah kum uta u nong Kirini ban bah ïa ka diengphna, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba ngan dei bit, ryngkat bad ki jingpisa baroh ban pynkut ïa ka, ngan pynjot lang ïa kita baroh bad ka jingïap jong me, bad ngan ïaid ha me, me la ïap namar me ïeit ïa nga. Nga ruh nga ïap namar nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga da ka jingaiei jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka dawai jong ngi mynta ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba mynta, bad baroh jong la jong. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano khlem isynei ba ïohi ka Kmie U Blei ha ka jingjynjar katne. Ka jaka ba hynriew. Ka Beronika ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Beronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sad haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu, mynshuwa ka khmat jong me kaba briew ka khuid, hynrei ha kane ka lynti ka la jai ka jingbhabriew baroh, ki shnong bad ka snam. ki la pynsngewlur ïa ka. Shisha ei ka mynsiem jong nga ruh kaba itynnad, mynba nga la ïoh ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei nga la sngewlur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ba ïeit ba la pynpynhap ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ri sniew ïa ngi. Bad wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Trai, na jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano uba sngewsih, u dang leit bad u dang mih. Ka shitom bad mih bad khun. Ka ryngkang kaba hynñiew, U Jisu u kyllon ha kaba arsien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ki jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga ba haduh katno sien nga la nang pynsngewsih biang ïa me. Na ka jingduwai bad ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban ïaineh ïalade ha me, haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Nga ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga. Nga kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ri sniew ïa ngi. Bad wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhapoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha ka nyngkong, kumta mynta bad baroh shi samla shi sam. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba u bangeit, ba u shah seng bad teiñen. Na ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra, U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, Kita ki kynthei ki bud ïaïam, namar ki isynei ïa u Jisu ba u la shitom than, bad un mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi, bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ nga la dei ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei nga ïam khamtam namar ba nga la pynsngewsih ïa me, uba bha bad uba ïeit eh, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, kam dei na ka bynta ka jingïeit ïa me, bad ïa kaba nga sheptieng ïa ka dujok, ba khuslai naduh ka mynsiem ba nga la pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, u la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria, u khuid u kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa U Khun ba u sngewkynjah shibun. Haba un sa dud mynsiem. Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon ha kaba lai sien. Ngi ïaroh ïa me ko Khrist, ba ngi pyndonkam burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka nang jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïaid haduh ba um lah i jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno pynshai lade na ka jingkwah jong kata ka jingtlot bad jingduwai ka met, haba me ïaid sha Kalbari, to shem bor ïa nga ban ym tlot na ka jinglehraiñ briew, bad ban ym beh noh ïa ka jingtrai kylla baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ïeit ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka jong nga baroh. Nga khuslai ïa ka jingïeit ïa me. Uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria, u khuid u kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To kmie, to shon ïa nga da ka jingisynei ïa pha. Ba ngan ïeng ngan jaw ummat. Ka jaka ba 10, la loi jubor da ki jaiñ u Jisu. Ngi ïa mane ïa me pyrthei. Da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ka jingleh jubor jong kita ki shipai, haba ki loit ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh ba la pynmong, ki pajut kynsan kumta khosnep bad ka doh. Ko Jisu ba la ïeit, na ka jingduwai kumta ka jingshah shitom, to ïarap ïa nga ban ren noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ban ïeit sa ïa me hi uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai bad nga khuslai ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynba nyngkong, kumjuh mynta bad ha baroh shi nongwei jong ngi. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai khmih ka jingaiei ba ngan ïeit ïa U Khrist U Blei. Ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka kaba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu ynda la sympat ïa u halor ka diengphna, u la piar ïa la ki kti bad u aiti ha la U Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong ban duh pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sahnarkhak ïa u ha ka diengphna. Bad ynda ki la pynïeng, ki la ïehnoh ïa u ban ïap thadrong halor ka jingkordit. Ko Jisu Kynrad, ba la ban da ka jingshah lehbeiñ, to sahnarkhak ïa ka dohnud jong nga ha ki kjat jong me, ba kan sah mynta barabor ban ïeit bad ym klet shuh ïa me, wat shah ban khlad ma me lano lano ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khmih shon sha nga ki rim U Khun jong pha, ba ngan duh kynmaw ïa u. Jaka kaba 12, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndonkam burom Ynda u Jisu u la bisa sngewshyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u jukut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga loi ïa kata ka diengphna ha kaba me la ïap namar ban ïeit ïa nga. Nga keiñ nga la dei ban ïap da kaba shitom na ka bynta la ki pop, hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga. Na ka jingdawa jong kane ka jingïap jong me, to ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba biang ïa ki kjat jong me, bad ha kaba ïeit ïa me, nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. U Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ryngkang jong ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Kpa burom, ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long na kaba nyngkong, bad mynta, bad baroh ki junom. Amen. U Trai to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka Ka jaka kaba 13, la pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna. Hiar mane ïa me ko Khrist, ba i pynlong burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nikodemos, ki la wan pynhiar ïa ka met jong U Jisu na ka diengphna, bad ki sa ai thum ha ka kmie ba sngewsih. Ko kmie kaba shem ka jynjar bakhraw na ka jingïeit U Khun la jong, to shah ban long shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga, ba me pat ka long phylliew jong nga, namar nga la ïap na ka bynta jong nga. To shah ban ïeit ïa me, namar nga kwah ïeit shuh lai tang ïa me hi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ryngkang jong ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. U Trai to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, ha ban samla, ai nangnoh sha me Kynrad. Da ka jingïarap ka kmie. Ka jaka kaba 14, la tep ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ki pynlong burom ïa me. Namar ba me la siewspah pyrthei. Da ka diengphna bamut jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bah ïa ka met U Jisu ban tep, ka kmie jong u kaba ïa bud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep, ki ïa leit noh. A Jisu, hapoh jingtep, nga duh ïa ka mawkhang jingtep. Hynrei me la mihpat ha ka sngi kaba lai. Nga kyrpad ïa me ba men mihpat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom, ban ïasah ryngkat me ha bneng, ban ïaroh ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka mynsiem Kynrad wat bret. Lam ïa nga sha bneng bapli. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong U Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi, kaba man la ka sngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To ngin duwai shisien. Ko Kpa jong ngi, khublei ko Maria bad ka burom, na ka bynta ka jingthmu jong U Kpa Bakhuid, na ka bynta ka balang bad na ka bynta ki nongpop ba kin kylla ka bamut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ngi la ïaid lyngba ha ka lynti ïa kaba U Jisu u ïaid. Ngi la dep puson katno U Jisu u ïeit ïa ngi, wat lada u la kyllon, u la ïai bteng ban pynshlur ïa ngi ba ngin dei ban duh jingkyrmen ha ka jingtlot bor jong ngi, hynrei ban tur shaphrang kumba U Jisu u la leh. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent, ka ailad bad pynshlur ïa ngi ban shim bynta ha ka jingshitom. To keiñ mynta ngi aiti ha U Jisu ïa la ka bor ka sor, ïa la ki jingpang ki jingshitom. Ngin aiti ruh ha U Jisu ïa kito kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki hospital bapher bapher, ki briew kiba dap da ka jingpisa namar ka ram ba ki kit, namar ka jingshitom ba ban ha ïing ha sem, namar ka jingtam sneng ki khun ki kti, namar ka jingbuaid thalang ki kmie ki kpa. Ngin aiti ruh kiba don hapdeng ka thma, ba U Jisu un ai ha ki ka jingïasuk na kawei ka ri sha kawei ka ri. Ngi aiti na ka bynta ki kynthei kiba pynhap khun, bad ruh ïa ki doktor ki nurse kiba don kti ha kane ka kam. Ngi aiti na ka bynta ki longïing longsem kiba la jot la pra, ki bym don jingïasuk ne jingsngewthuh jingmut, na ka bynta ki khynnah skul, na ka bynta kiba pynkhreh ïa ka exam, na ka bynta ka diocese jong ngi, na ka bynta ki father ki sister baroh kiba trei hapoh ka diocese jong ngi, Na ka bynta ka jingkylla kaba mut ki nongpoh ba eh dohnud, kiba ban beiñ ïa ka balang bad kiba leh beiñ ïa ka balang. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ha u Jisu ïa kine ki jingthmu bad ruh ki jingthmu jong ka ïing ka sem jong ngi, ki jingthmu shimet shimet. Ngin rah ïa la ka dohnud ha la bad ïa la ki kti ha u Jisu bad ngin rwai bad ngin ïaroh ïa u Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba ïadei bad ha baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.